Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bam ta kasni. Haga step jung kasni satjan welbon min song ubadai uwe na ki actor bala shimbenta haga film bala ay kerteng lingkar ka bala pen i menta habiju sinema shillong. Badru kumju haberni han uklem dala ban set ya lagi jong ki umman hakmat imei bakhaba pun jong u. Ha kajungan pet hi dala ki jong ki khman ila ujong ukun ya katiga film hapo biju cinema hall shillong ha kabalawan ban sunran nang ru da uhinmen try jong u bar kumju ipara jong u ban wan ban ai min sim dala ki jong ki khman ba undang yai tre chi tom shushu bat ban pindon kam hok ya kasap ka ba ublei ulapan khamti ha u haba ai jingkran na kaleng uhinmen jong well burn ulapan pau ye kajing smokeman ban yo i yala ujong upara ba udon kasap kumno ban pin berngiai ki pat ba lingba kasap jong u bat ru ula kentu bat ong ba ha kajing long briu dang don hi kajing duna hang ni hang tai henry yai tre shitam tat hadu ba ki pat ba kinda kentu bat perta ye ka kerteng jong u shaki kerdan ki ba kham shalor ya gati ka film lingkar las jang ban pin i na du ka live hotorik menta ubnai terter kata ka long ha ka por khatwi shiteng por stem 8 baje san baje bat 9 baje damiet kumju ru lapin i kati ka film lingkar ha bernihan kabri ha po ribhoi district ha ka por 8 baje bat 9 baje janmet Kublai pi borok ki perlu ki perajor khamtam pi borok ki pajba ki bacu ei basu tenar pe ki film kasi te ngadon hangni bat ki men imei bari para jonga te wan krishan ya ke film ke bang ang manga te ngada pe dokumen ke ba kraumo ba toh kendiat na galeng conga kum muhamman rang ba chong i te kendiat na jelong khna te idon ga jing jam sim te to na galeng chingi kum ga yang sem wan ban krisyan nam tak ne film lengkar te ini email idon lang ipara kum chu ne ilok ikhun conga idon lang hang ni tak si kum chu ikiau ru te ngasngo ban kong song ai ngo yo blai mo bola pli kalat yo ni upara chingi bo unlong kum ukaitor ubala ban pen i ka sap ka phong chong i hapo trong cái này cả chela cái trong nghi là bạn ông thì nghi cũng thì mình ngim lạ bạn ông đã cùng với bắt hàng đây cái này cái lòng cả sáp cái bầu play là ai vậy và in lòng cung này thì là cái liang trong cũng mình ngàn tập được cái trình ngầu sarong khẩn điat và là don uwe là cái thanh trong nghi nam bộ một con roblox thì ubami cung cái này cả sáp thì hỏi cái trình xa ngim lạ bạn tiếp cùng cái breu hàng đây ublay và start ula yalam lenti i ula ai kani kasap ban pen inam yeladi hagarong chong perthai ti kumta na kaliang chingi kum kayeng semim don kumai pan isu manai kubleru ya pi ba la ban pen i kumni bangi yo ban keren ban pen i sekiwe pat ki sinong ki thau la ne ki para youtuber ki ba nila ban subscribe le ne ban ni kersan lem lang ba ka video ba phi yo i ba ngadon koi ban ta ban ong ya phi ki pai ba ki para samla ki para thain para khasi shobha ban wan pai ban sakhi dala ki chong ki khmat ya kani ki film lengkar namar hak jing yo i chonga ba ki jing pai ki chonga hi ba kani ki film ka ki jing mut sibun nam ta chongi ki khun samla kan thai bat chanrang na ka ban ta ki jing im bat kalawai chongi kumnu bengin im ha kecing im kum ki samla bat bengin don bat kecing kala ka bamut hadien habot bat ngintip kecing suthu ya kecing bakala ka jongi te tang keni kendiat kentin ya kublai sibun te ngakar wan khnang nasional le pisa silang na ngi wan khnang nasional wan pek khnang nam ta ban sakhi nam ta lo jong para te kum ta hi kila jupoi nama teng ne tang ta sngena kum tu ding khna te don pralok bayalam ngi sai wan hi film hindi men swa te menta te ngam juwan nang ni khmat da don ki bhai yang wastam ne ki prakasi ngala hi ban kersian ban sakhi lang kum ni namar kecing penkiu lang na menta ki prakasi te bisngo kum no ba pio i para jong ya kecing acting yung lang ka biang ne kambiang ne kum no ne ha kecing pet ke jong phi ma hoi kecing sia kata te na kaliang chongi habangi pet te kum tu kum ba ngi tip ba ro uba pet ro uba le start uba pet te kendiat na kaliang kani ka film ro don hi kecing duna ne yang tai tang bai ye ki bapli ki bom tip ye ki acting le ne ki ni ki tai ban pet te ki yo i ba ka beng han rai ngi bla khamrong ba
ni yo hi bakadon hi katuk ni kecing bakala ni kecing duna hakaliang kecing acting jong tingam ong ki wei pan renga su ong tang ni parahi banang ni sikman la mi yang sakawai le ni artli ke film unang le khamba ban sanang internet kan long ru ka film ke baya yo nang ni sikman te pi kwan em pen chlo i para ba nang kiu shikmat nang simanta susu ha ki wei pada ki kasi hai nakaliang jongi te ni kermen kum tahi namara ula yo i kibriu kla yo i baka sabtu galong kum to tenga kerpar nakaliang kinu ki director bakin sngobaban khut yo ba unang yai ak nakawai film sakawai pat khnang ba kan long ba khampau susu kan ni ka thain ki jongi piwan sekali ne piwan ka ai na nasional ni yawan ba kum tu imei ilok ikiau ikun te sikali kum to ini pararo yawan lang dakawai ka kali jongahi tingi ya don sipong udah kawai ka kali te cing siang la dai banwan arteli bat kali ni wai para te hanrai kapor kamsya namar bangi cengai te yawan so menta kanai ka film ka ba khatwai hiteng yawan tangkum ni sipongut bat ki para kidang bun sedin kidang don sasan ngut banwan menta ban sakhi ka ni ka RBC Tedang don em ki na ban nasional ni pi bamun banwan nasional nasional jongi te idang don namar mener ngam galir te yong sawan pala monde tu siang tu te na kaliang sinong jongan apa nongjong ka khun ka don sinong jrong te katuk ni ngiawan te na kaliang sinong trai jongi pat bahasa ini aktor kadai na mauleng te kilamut banwan mana si bos hanrei don ki dau khendiat namar longger ki yo umla pendap i ka bos te ngila ya bu por bang hakawai ke por pat hakawai ke singi pat binyawan bang seyawan da bos si bos non ngiwan sakhi patip pentang pinwan beda ka bos ha inwan da bos te mai haka jing yo i jong pi ma long pisngo kuno ba pi yo i long ya i kun ma ba i sedang ban ni kam klem Nah, ông bệnh bà lấy uya làm lần tí, đây là cái bò trong nuru, lấy ngã xuống năng ai chính cái bài bớt khem bộ lấy năng ai bò là cái bò sẽ quay bắt cái bò năng giải chỉ khăn, chúng ai bọc trong hàng ta. Nama te piju ai mesim em ya iba. Ai. Ben. Ông lại bà và quay bớt khát đây là con lấy xì ông đó, ni khuôn được cả sẹt bò sẽ ai gìn. Ngin puai kin he nga ong kum ta tapi ya tu khenjat kan ya ka jing ong no ya ka jing ai men sim jong pi mo ya ai be hei kata ka sim ong be persiang bhala bala ya lam de ki trenas tai te ai sim be sai ong minot ya la bha ya la don buram hi kai ba bha ki ni kumia ya la tipsi ba ka kam ka ai ba ngi thmu ban la ro kham tam ka buram mat ka ko te sidan ai ban ong la man ta ki wei pati ki kemi ni ki para samlan sai ong ba nya to ya snyang kun ti bat ai sin hi kai ba bhal da ki khun ki ti ki bedon ka sap man ta la don glen ti sai ong ai ki wei pat ro pendu singkerman ngara